mentang ya poin nak syak topik jong kanai ka ba ngawan ra khanang ya kanai ka video te ka topik ka ba ngawan ra khanang ha kanai ka video ka dei sapang ka to ka jing pen bana jong upom sapang ka jing wen no ya ka kerteng ka title kan ka kerteng sapang ya ka jing khot jong ya ka maria ta ka bangi khot ka ta ka ko rhythm trick bat ka media trick dan kong iya pen kelas wasa ka kasih ya kanai ka kerteng ko rhythm trick bat media trick ka kerteng ko rhythm trick tadangin pekelas ka kasih kamu redeemer kawan kenten redeemer kamu unong penim dan unong suspa unong suspa ubang yai ubang ingai ba ude ujisu unong suspa ka percaya ulah ya pahalor kading pernah bad ulah sistem lam ipat ulah kiu sapneng ude unong penim jongi yo kijat penreu baro setelah ka percaya ujisu ude unong penim tengingai ba ujisu teko ka kenten ko kamu bayat trailang telah ada angkori jam trik kamut kapan iba ya ka breu ko bayat trailang bat ujisu ban pen im lena ban suspa ya ki breu satlat jong ka percaya ya kan ka kanten ko rhythm trik ban penun kam hak yare kamaria ka kaladen ado kipor ki pamensua ado kipor ki pamensua la pandon kam ya kan ka kanten bawat upop jon pol ru ju pandon kam hak jingkren ka jong u sapang kan ka kanten hak bab kedau ya kamaria kum kata ka ko rhythm trik dan ya pai pasal kawai kentin kalong ka kentin media trick antara visu to media trick kamu ban penyasuk media ban penyasuk leneng ngilak ban kesiang tekan ke kentin kamu kesiang apa deng ubreu bat ublay apa deng ubreu bat ujisu de ublay de apa deng ubreu bat ublay kamu aku kesiang apa deng kineki apa deng ujisu karena apa yang ubreu bat ublay kini ki atli ki kentin kumbalong mentah nak kalian jong upop liu bakal sau ulapan bena ba ban om pendon kam syuk ban kier nak ban pendon kam ni kentin ban yawat ya kadau balai upop liu wen no dana u khang no ban pendon kam lana u hukum ukerpat ban kier nak kini ki pendon kam ngaba kata kabor ka jong u ngaba kata ka hukum ka jong u ka jing penbena ka jong u ban kier ban de ka pendon kam kini ki kentin ko rhythm trick bat media trick ya kan kentin ku bangala ong meneh la pendon kam nadu kipor kiba mensuah anu kipor kiba mensuah i pendon kam kini kentin rhythm trick ana ka kentin media trick siapang kemaria la pendon kam nadu kipor kiba mensuah ban Andrei banang ya kipor, nakapor siya kapor, kapang ya kipor. Kalau don kajing dawa, nakita kikenhon, nakita ki pendon kam ya kita kekentin, ban pen i baka maria kan long ka don bentalang rengkat kal ba ujisu, akajing pen im ya ka perthai, akajing pen im ya kibreu, ya jat benreu barok setelah ka perthai, kita kikenhon gila dawa kan, badai ban pen itu no da kadokma kadai kata ka hukum jong ka balang Katolik. Kaba upup ula man penbena kaba upup rangkat baki kardinal ki jong ula man penbena ba kada uma ka ka hukum ba kisin la bala penbena da kadokma kamut uwei u katolik uba katolik wa ban ngej namar ka tei kadokma ka dai ka bala penpau kata ka hukum ka dai bala penpau ta ublei ban hikai ka hikai jong ka balang ka bala penpau da ublei ban baki katolik ki wei pa na ka wei ka katolik dai ban ngej te kila dawaran kita ki kenhon ki ba dukhot ya kamaria kum kam media trick lana ka ko rhythm trick kila dawa ba dai ban penbena da kadok ma kenang ba wei ka halik satla ka persai kin khot ya kamaria kum kata ka ko rhythm trick lana ka media trick lana kata ka bang nyala ban kasih kum kata ka nong pen im benrap lana ka nong pen im bayadon lang ban ujisu Nana ka media trick bang ong kaksiang, kum kata kaksiang. Hap deng ujisu bat kibreu dan hap deng ublei bat kibreu kum kaksiang. Kaba ni lawan penan kam rei haden bon snem kata gajing dawa kaba nang yat na wei upup sa wei upup kila dawa menta na kaliang upup liu bahasau lapan penasen don ba ban kier naki na kaba pendon kam ya kata kentin. Kai ka daw ka ba pelong ya upup liu ban lek kum tei. Kadawi kalong ba kadon gajing haden gajing perkhat haden gajing bisar belia daga kan hon yo ki kardinal ki bapai kata kam ki sutu
Ba lada pendon kami kata kantin ko redam trick lana media trick. Kala ban ka serngeu. Karena kala kata ka kantin kala ban sim kamaria kala ban sim no pan ban ya ka jaka jong ujisu. Namar kong belatif bang inget gi ki katalik inget ba ujisu hi udai udong penim. Batang marway, uba marway wan ban suspa ka persai. Ni burom ya kamaria nama ba kamaria ka dai ka bakha ya ujisu ka ko ngo ya ketin ka jong ublay ka pediang ya ka jingwan long blay jong khôn jong ublay sekali ka persai lang ba jong ka. Ni burom bat kamaria ka dai ka bener kan bat ujisu ka pasang tho ya ki jing ya ki ya ka pang ya ka sitom ya ka jing jar jong khôn jong ka snow tho. Bar wadah ka por basya sa nar prar ka dai makka ka badon hakajat jong ka ding phana ban yeng ban yeng ada maka ka badon ka jat jong phana ban yeng ban pej ban susi naka daw ukhon jong ka usya sa nar phana hatrai ma fi ki keme ki kamtam ki long keme ki ba don la ki jong ki khon pisung thu hadu kat no fi e ki khon jong pi naka ta daw ngesu iburo me ka maria ka balang katolik ka buro me ka maria na marga suthu ba hadu kat no ka maria ka e jala ujong ukhon kalau ka jisung si ha kham tam ha ba yo i ba ukhon la jong ukhon marway ukhon upa ka e ja unsya sa narpna na kata daw ni burom ni katolik ni burom ya kamaria te kidon bat ki kan hon ki ba pendon kami kata kantin ko redam trick lane media trick kidon ki ba pendon kami kata kantin handrai na kalyang jong upo par udon kata kajing perkhat kum kata kajing pensya jong upo udon kata kajing perkhat ba kata ka kantin ko redam trick bat media trick kala ban pen ka asal ngeu lana kala ban keluar jing pen keluar jing mut lana kala ban kat kala ban kamaria kala ban sim wan ya ka jaka jong uji suruk kum tau blay ujung ni adang pendon kami kata kantin na kata daw da ka jing snow ting lana kata ka jing snow ba yo ka kata ka kantin kan ka asal ngeu no ya ka jing ya uji su kum tau blay ujung ni kum tau nong penem ujung ni na kata ka daw ka bu no ka jing penbenah bandai ban pendon kam syu ek teki artli kantin na kamta kamaria ka jing kali ka bami benta kalong hatu kata ka jing penbenah jong upo kan keta ya ka jingnya jong kabalang ka thaling ha ka bayadai bat kamaria thaisuti kana ka jing snow himat jong apan kana ka jing snow himat jong apat kalong ba ha ka jing snow jong ai ba kata ka jing penbenah jong upo ban pendon kam ya kita gi artli kantin kan om kata ai ha ka bayadai bat ka jingnya jong kabalang ka thaling ha ka jingnya jong ki pai jong kabalang ka thalik ha ka bayadai bat kamaria thaisuti namar ba kacingit jong kabalang kathaliki kade ka burom ya kamaria seseti nyim ju mane ya kamaria seseti ngala he hadu kat ne ngawan na kaying kasem kathalik ngalai yo sneu ya kajing hikai jong ki fada jong ki katikis jong ki rangla balang jong imei kila hikaya nga sapang kamaria seseti ampat yo sneu bakin hikaya nga ba ngan mane ya kamaria seseti handrai ki kaya nga bangan burom ya kamaria teseti balengan burom ngapon burom namar ba kamaria teseti kadai kata ka keme jong ujisu ka keme jong ublay kanong yasaj kanong pen snau tho lana kanong kerpat kanong yasaj akmat jong ujisu ngalaban pen mawah kan ka por ba kim don wanshu apo kana kadai kamaria teseti kebalai ong ha ujisu kim don wanshu khon kim don wanshu ujisu haden ba maka kalalit ya thu ya kata kantin kala ya thu penduduk Malaysia ulapan kela wan ya ka bangi suthu bangi ru ki katolik na ya leder masim ba kamaria ka dai kanong ya saj na puro me kamaria ka dai kanong ya saj kam dai ka blai nim ju mana ya kamaria kam dai ka blai uji su dai ublai kon ju ublai dai kamaria kam dai ka blai dai ka dai ka kami ju ublai na kata daw ka kami ju ublai na mar balang ba jong ka lakha ya uji su ubadai ublay ban nim ju mane hero nga habang iduway ka maria ru iduway ba habang ongko maria kono ngarap ki kristan ibong tu isnay la netu penkoj la netu le kumta nim ju ong kumba ong yau yesu ndai ongko maria kono ngarap ki kristan tu duway na ka benta jonga tu duway na ka benta jongi ko maria kono ngarap ki kristan tu duway na ka benta jongi sime ka maria kum kata kanong kerpat
kanong yasaj nakamenta ka jungi hakamat jung ukhon jung ka Jisu ubadai ukhon ubadai ublay ujungi nakata dawa simba kaneka jing penbena jung upum hakabiade kaneka media trick bat ka ko rhythm trick kan om don jing keta ai ya kireu ngai Katolik satlak ka perthai namar ba usuwang ya kata kanten ba don kata kajing ting lana kata kajing sneu ba kalaban simno kata kanten lana kata kanten kalaban simno ya kajaka jong Jisu na kata kada uwang no kita kanten rei sibon pergi jing khot ya kamaria ngidon perkata kajing ngai ka jongi sapang kamaria hakaba kam karpang tam hakabalang Katolik hana hakabalang ingat ba kadai ka karpang tam ngimngat ba kadai ka belain kadai ka ba ngiburam kabah kamatu namar ba kadai maka kabadon rengkat ba Jisu kabat kabang ko ngoy tin yung belai ban sim ya kajaka ba Jisu la ban long breu sa kadai kasla percaya na kata kadaw kan om don jing keta ai sakaway pat kajing keli ka ba ngaku aban bu hana kapor kalong ba hato kane ka jingweng jong upup ya kata ka kantin ku rhythm trick bat media trick kan kata yang iki Katolik kasih hakabedai ban ngili siya ki Katolik kasih ngas ngau ba ngim kan om don jing keta tuatang kendiar ruem balai ngat nong kam don jing keta watang kendiar ruem namar ba ngim ju pendon kam ya ka kete ka kantin nampa juga sneu ya kata ka kantin mangin pendon kam ngi kasih ngim ju ong ba kamaria kadai ka siang lana kata kanong pun yasuk ngim ju ong ru ba kamaria kadai kata ka nong pen im benrap lana kanong yarap yang Jisuban pen im ngim ju ong kumta rei ki kantin ki bangasi sneu nado ki por ki bamun suah do ngenta ka bangin pendon kam ni ki kasih sapang kamaria kalong ba kamaria kadai ka kemeju ublay kamaria kanang yara ku Kristen ka thai soti ka keme beneng ka sim ka jingsuk kini ki kantin ki bangin pendon kam Lai kata ka ya kan kantin ko rhythm trick but media trick ampat yu sneu bangin pendon kam na kata daw tane kam don jing keta ai kam don jing keta ai gim dai ban klumar jing mut giduai kamaria kumbangi giduai ngingej ya kam ngingej ya ka jing ya sai ka jongka kumbangi jungai ban ngi ja ka kumbangi ju ngi yai dua ya ka jing ya sai lam jongka kumbangi ju duai ban ngidon kata ka jing sneu ka ba tinya deh ka ba sibat kum ki Katolik bat ni bat kamaria ka ba mano ru on okin omla ban sim na kata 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 pun bana jong upup ya kata ka jing ban wen no kata ka dia ka kerteng sapang kamaria media trick bat ko rhythm trick kam don jing kata ai sapang jong ki Katolik habdam yang niki kasih te paralong Akdi sisya ngam ngaudai bangan pensyai kane namar pangam dai ubriu ubabidor ban pensyai capang kene ki na pila ban pej ru haki wei pat ki video ki bana kaliang jong ki fadar jong kabalang Katolik kila penbena kan bu ya kane ka video ka ba ya dai ba kane ka jing penbena ka jing hikai la ka jing penbena ka jing batai haka ten kasih hapo jong ka comment section jong kane ka video pila ban pej Pilap snap ya kaji hikai ka jongki namar bangam dai ubreu ban batai la ban hikai pang kini ki AKA reng suan ra ya kene keren haden bo yi hapo ki YouTube channel la hapo ki YouTuber kam tam iba story tel London ila batai sapang kane ka AKA te na kata ka lau na kali jongar ngasong kumba in ya kami lam chakmat ban pensyai ban batai chapi ki pai rengai jong ka balang Katolik nang ba pin om glumar rei don ba kita ka jingat kumba picungat kata kam don kita ai namar ka dai ka jingweng tang ya ka jingkhot rei kabalang ka khlem hikai ban nom burom syu ya kamare seseti khlem hikai bangin nom pendon kam syu kamare seseti kum kan ya sajong rei ka syu ong ka weng no tang ya kita ki arteli ki jingkhot namar ba kita ki arteli ki jingkhot ko rhythm trick bat media trick kila ban ka asal ngeu no sapang ka jing adai jong iki paj ru ngai Katolik bar Jisu kadon ka jing septing yo kan mi kum kata ka jing so kita pun kita ke na kata daw ya kita arteli ki kentin kala weng no ba om de syu ban pendon kam ha ka ba ngi khot ha ba khot ya ka mare seseti rei ngila ban khot ta ki kentin ki bangin la ban ong kum kata ka keme
kataka kume, kataka mother of the faithful people of God. Anak kataka kume, jong kipat jong jong ublay. Takat kajing khot ka basung tenan. Ilaban khot kat kum kita ki babon deli ki khot siapa kamaria. Ayo tang kita ki atli ki khot. Amar bakila banwan ra kajing pen kelumar jengmut bang yo kan sami ka por bang sim ba kamaria ka dait ban kanong pen im lanang kan sim ban ya kajaka jong ujisu. Amar ba kamaria hidalade kam kuat bang ini penjelangkat kerdan bat ujisu namar ka dai ka kame kanong ha jong ujisu ka dai ka kame ka bakhaya uplay bat ikan mauru ka kabat kinten ka bible ko ka dikaya ki ban ko ya ujisu ka ong le kum ba u ong apor ban penggelawan hatai hapo kana ya ka ong ya ki beri kumna ka ong le kum ba u ong kamaria guys kayak ini bangin bangin burom ya ukon juga ujisu ubare ublay ukon juga ublay uban long breu siakan eka bertai tekan diat ke hakung suka ban ayu kajing kentau au bere begitu ka kubor ka ban rai ba story de London de haji sia kayo iba galami sia ki babon ki komen sendrai haji sia ka kubor ki ban ra ka dai ka badai ka basisia ba nakaliang opop liu bakat sau ula wengno eki dai ki art ki kenten kadon tang gajing bom sisya haswa ban kut katu video sang gajing plapop ka baong ba pop ulang weng no ikan sang gajing plapop bang ide ban pradare ka ublay tu ka dai sisya ka baklah ka ba upop kan penbena ya gitu ki lagi ka bade kan gajing penbena jong upop ban weng no ya kini ki artli ki jing khot sapang kamaria ka dai ka sisya andrei ukalam hika yang ngibangin amburom syu ya kamaria andrei kasulo tang ban weng no ki artli ki jing khot kenang bakan numra jing klumar hadin haput sapang kajing ya dai jong kabalang Katolik bat kamaria andrei ngin hap burom ngin yai long ngin yai burom ngin yai ngin yai duai ngin yai haji sak joka kumbang julong nado kipor ki pamensua hado menta bat junom la junom amen.